Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei kane ka sngi kaba nga ïoh ban bteng biang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ai khublei ïa phi lang baroh kiba sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan long bad phi ha kane ka sngi. Nga pdiang sngewbha ïa kiba long ka sien kaba nyngkong ruh phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel, nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga kyrpad da kaba burom ïa phi, sngewbha sa subscribe ïa kane ka channel kaba nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Bad sngewbha ïarap lem ban share ruh ïa kane ka program lyngba kane ka channel sha kiwei ruh. Ngeit skhem haba kiwei ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kan ai mynsiem ïa ki, kan ai bor ïa ki, kan ring ïa ki kham jan sha U Jisu Khrist, kan pynlong ïa ki ba kin mad ïa U Jisu, bad kin mad ruh ki kambah ka jong U Trai Jisu ka jingim jong ki haba ki sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun ba phi subscribe ïa kane ka channel, bad khublei shibun ruh ba phi share lem ïa kane ka program sha kiwei ruh lyngba ka mobile ka jong phi. Nga kwah ban ong khublei shibun ïa kane ka jingshim bynta ka jong phi. Nga ngeit skhem haba ngan ïa pynmlien ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel, bad nga ngeit skhem haba phi ruh phi ïarap lem ban share lem sha kiwei, ban sam lem ïa ka ktien sha kiwei, nga ngeit skhem U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. Namar ka ban thaw thymmai hi ïa ka dohnud ka jong ngi ka dei hi tang ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew man la ka sngi kan nang ring ïa ngi kham jan sha U Jisu Khrist, pynlong ïa U Trai ba un nang ïoh ban kyrkhu, thaw thymmai, ban pynkhiah, ban tei, ban pynwandur ïa ka jingim jong ngi bad ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. To ngin leit bad nga sha ka kular ka jong U Blei kaba u kular ha ngi ha kane ka sngi, da kaba ngin ïa pule bad nga haba ngi duwai ha khmat jong U Blei, jia aïu. To ngin ïa pule bad nga na ka kitab u Job ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 27, ka ong kumne: Haba phi duwai, un jubab ïa phi. Sngap, haba nga bad ma phi bad ma ngi baroh, haba ngi duwai ha khmat jong U Blei, U Blei un jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Kaba mut ngi don ïa U Blei uba ïohsngew ïa ka jingduwai. Ym tang ba u ïohsngew, ngi don ïa U Blei uban jubab ruh ïa ka jingduwai. U Blei uba jubab ïa ka jingduwai. Uta u dei U Jisu Khrist uba nga phi ngi shakri, U Blei jong ngi uba jubab ïa ka jingduwai. Haba ngi don ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud, haba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong ngi, haba ngi khot kyrpad ha khmat jong u ha ka jingduwai, un jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Na ka daw wat ju artatien, wat ju ong ba ni U Blei um sngew ïa ka jingduwai jong nga, U Blei u sngew ïa ka jingduwai jong phi. Namar ka kitab u Job ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 27: Haba phi duwai, U Blei un jubab ïa ka jingduwai jong phi. To ngin ïa pule shisha bad nga ha ka kitab Salm kaba 65, ka dkhot kaba 2: A me uba sngew ïa ka jingduwai. Sngap, hangne ruh ka pynshai shisha. A me U Blei uba ïohsngew ïa ka jingduwai. U Blei ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong phi. U Blei ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong phi. Nangta to ngin ïa pule shisha bad nga na ka shithi banyngkong u Ïoannis ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14, ka ong kumne: Te kane ka long kata ka jingsngew shaniah kaba ngi don ha u, ba lada ngi pan ïa kaei kaei ruh katkum ka mon jong u, u sngew ïa ngi. Kata dei ka jingsngew skhem ba U Blei u sngew ïa ka jingpan ka jong ngi. U Blei un jubab ruh ïa kaei kaba ngi pan na u. Ba kata ka jingpan kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei un ai ïa kata. Ïa ka daw U Blei u sngew ïa ka jingduwai ka jong phi, sngew skhem ïa kata. Ba u sngew ïa ka jingduwai. Kaei kaei kaba ngi pan na u, un ai ïa kata. To ngin ïa pule shisha na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 65, ka dkhot kaba 24: Te kan jia ruh, haba kim pat khot kyrpad, ngan phai ktien ïa ki. Katba ki dang kren, nga ngan sngew. Sngap. Katba nga phi ngi dang duwai, ngi dang duwai, ngi dang duwai, U Blei u sngew, bad U Blei un phai ktien, ka mut un jubab ïa ka jingduwai ka jong nga jong phi. Ha ka daw ka jingduwai ka jong phi kim ju long lehnohei. Ka jingduwai ka jong phi ka ïing, ka jingduwai jong phi ki kurim, ka jingduwai phi ki khun, ka jingduwai ka kam, ka jingduwai ka jingkoit jingkhiah, ka jingduwai ka jingpyllait ka jong U Blei, na ka jingeh ka jingjynjar ka jong phi, U Blei u sngew ïa ka jingduwai ka jong phi. U Blei u sngew ïa ka jingduwai ka jong phi. Na ka daw wat ju man thait ban duwai. ïaineh ha ka jingduwai. To ngin ïa pule bad nga haba ngi duwai ïa ka jingjynjar ka jong ngi, kloi kloi U Blei un wan ban ïarap haba nga phi ngi duwai hapdeng ka jingjynjar. To ngin ïa pule bad nga ha ka kitab Salm ka dkhot kaba 34 ka dkhot kaba 17. Kiba hok ki la kang bad U Trai u la sngew bad u la pyllait ïa ki na ka jingjynjar ka jong ki baroh. Sngap, haba kiba hok ki kang. Kiei kiba hok? Te ma nga ma phi ka ïing kiba hok. Haba ong ba hok, ym dei ba khlem pop shuh, lane ba janai. Ngi long kiba hok ki jong U Blei, ym dei da ka hok ka jong ngi. Ngi long hok dei namar ka hok ka jong U Blei keiñ. Haba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud, ngi kylla long kiba hok ha khmat jong U Blei da ka hok ka jong U Blei. Bad haba ngi kang, haba ngi duwai, namar ba u don U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi, haba ngi duwai, U Blei un sngew bad un pyllait ïa ngi na kita ki jingjynjar ka jong ngi baroh. Na ka daw haba phi duwai, U Blei un pyllait na kita ki jingjynjar ka jong phi baroh. Na ka daw ha jaka ba phin khuslai, ha ka jaka ba phin sngewsih sah, ha ka jaka ba phin khñium, ha ka jaka ba phin phai dien, jied ban wan sha U Jisu Khrist bad jied ban duwai, ban ïathuh ïa ka jingeh ka jingjynjar ka jong phi ha khmat jong U Blei. Bad U Blei, haba phi duwai phi ïathuh ïa ka jingeh ka jingjynjar ka jong phi, ngan ong ïa phi, U Trai un sngew ïa ka jingduwai ka jong phi bad un pyllait ïa phi na kito ka jingjynjar ka jong phi baroh. To ngan pule biang ïa ka dkhot Baibl ka ong kumno. Kiba hok ki kang bad U Trai u la sngew bad u la pyllait ïa ki na ki jingjynjar ka jong ki baroh. U Trai un pyllait ïa ki jingjynjar ka jong phi baroh. Bad ha kane ka sngi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, long ba la pyllait noh ïa ka jingjynjar ka jong phi baroh naduh kane ka sngi. Kato ka jingjynjar kaba don ha ka jingim jong phi, ka ïing ka jong phi, long ba la weng noh ïa ka jingjynjar. Kano kano ka bor jingdum kaba wanrah jingjynjar da ka kyrteng U Jisu, nga beh ïa ka bor jingdum kaba wanrah jingjynjar ka jingim jong phi. Ïa ki briew kiba wanrah jingjynjar ka jingim jong phi, long ba la weng noh ïa ki na ka jingim jong phi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Long ba la pyllait noh ïa phi na kane ka sngi na ka jingjynjar. Kumne kan jia ka jingpyllait na ka jingim jong phi, na ka jingjynjar ka jong phi baroh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga kren ïa ki kambah kin jia ka jingim ka jong phi. U Trai un pyllait ïa phi na ka jingjynjar ka jong phi baroh. To ngin ïa pule shuh shuh bad nga haba ngi duwai. Da kaba ngin pule bad nga kitab ba 2 Chronicle ka lynnong ba 7 ka dkhot ba 14. Lada ki briew ka jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïalade, kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ka lynti bymman ka jong ki, te kumta ngan sngew na bneng, ngan map ïa ki pop jong ki, ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei, lada ki briew ka jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga. Ka mut ma nga phi ki dei ki khun ka jong U Blei. Lada ngi kylla ba mut, ngi phai sha U Blei, ngi pynmap noh ïa ki pop ka jong ngi baroh, ngi phai noh na ki pop ka jong ngi, U Trai un ïohsngew ka jingduwai ka jong ngi bad un pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Kaei kaba don ha ka ri ka jong ngi? Ka pop kaba don ha ka ri ka jong ngi, ka jingsniew kaba don ha ka ri ka jong ngi. Lada nga phi ngi kylla ba mut ma ngi, ngi phai noh ma ngi shuwa da ki lynti bymman, U Blei un sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi, un pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi, un pyllait noh na kato ka jingsniew, na ka pop kaba synshar ha ka ri ka jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ka ïing ka jong ngi. Namar ha ka ri ka jong ngi ka don ka ïing ka jong ngi. Ngi don ma ngi ha ka ïing ka jong ngi. Na ka daw ba U Blei un ïoh ban pynkhiah ïa ka jingsniew, ïa ka pop, ïa ngin hiar noh ma ngi na ki lynti bymman, khnang ba U Blei un sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Shuwa ba ngan pynkut, to ngin ïa pule bad nga na ka kitab ba 2 Syiem ka lynnong ba 20 ka dkhot ba 5. Nga la shah shkor ïa ka jingduwai ka jong me. Nga la ïohi ïa ki ummat jong me, ha khmih ngan pynkhiah ïa me. Haba ngi duwai, U Blei un sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi bad un pynkhiah ïa ka jingpang ka jong ngi. Kane ka dei ka kular ka jong U Blei ïa u syiem Hezekiah. Ka dei ka kular ka jong U Blei ïa nga ïa phi ruh. Haba ngi duwai, haba ngi kylla ba mut, haba ngi buh beit bha ïa ka jingim ka jong ngi, sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi, un pynkhiah ïa ka jingpang ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Na ka daw haba phi duwai, U Blei u sngew. Bad ym tang ba u sngew, un jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. Bad un pyllait ïa phi na ka jingjynjar ka jong phi baroh. Un pyllait ïa phi na ka pop, na ka jingsniew kaba synshar ïa phi ha ka ïing ka jong phi. Bad un pynkhiah ïa ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi. Un pynkhiah ïa ka jingpang kaba don ha ki dkhot jong ka ïing ka jong phi haba phi duwai. Ngeit ha U Trai, shaniah ha U Trai, kyrmen ha U Trai. Aiti ka jingim ka jong phi sha U Trai. Pynsngewbha ïa U Trai. Un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien. Ne ka por ngan duwai na jong phi. Nga wan ha khmat jong me ko Trai ban duwai na ka bynta baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka sngi ko Trai. Kano kano ka bor jingdum kaba wan ban ktah ïa ki, kaba wan ban pynpep ïa ki, kaba wan ban pynshitom ïa ki, kaba wan ban pynjynjar ïa ki. Na ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga wan pyrshah ïa ka bor jingdum, nga beh, nga shop, nga dmak lut ïa ki bor bymman, bor jingdum kaba ktah ïa ka jingim jong ki, ka ïing ka sem, kaba ktah ïa ka jingïadei ka jong ki, kaba ktah ïa ki khun, kaba ktah ïa ki kurim, kaba ktah ïa ka kam ka jam, kaba ktah ïa ka jinglong mynsiem, kaba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Nga beh lut ïa ka bor jingdum, ka dei ban mih ban kynriah na ka kyrteng U Jisu Khrist na ka jingim jong ki. Trai, nga duwai ha kane ka sngi men pyllait luid ïa ki khun ka jong me ha kane ka sngi, katu ka jingjynjar, katu ka jingeh kaba ki mad baroh shi katta, kaba la shong sah ha ka jingim jong ki, ka ïing ka jong ki, long ba la weng noh, long ba la pynkynriah noh ïa ka jingeh na ka jingim jong ki. Na ka kyrteng U Jisu nga pynsangeh ïa ka jingsniew, nga pynsangeh ïa ka jingeh, ka jingjynjar kiba ki mad baroh shi katta ko Trai. Ki briew kiba wan rah jingeh, ki briew kiba wan rah ïa ka jingjynjar ka jingim jong ki, long ba la weng noh, ktah ïa kita ba kin kylla ba mut, kin phai noh sha me, kin, Trai Jisu Blei, men bishar hok ma me ko Trai ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Trai, ha kane ka sngi nga duwai ka jingpyllait ka jong me kan wan, ka jingpynthymmai ka jong me kan wan, ka jingpynkup bor ka jong me kan wan ïa ki khun ka jong me, ka jingthaw thymmai ka jong me kan wan ïa ka jingim jong ki, ka jingtei ka jong me ka jingim jong ki, ka jingshna dur ka jong me, ka jingpynkhiah ka jong me ïa ki na ka jingpang, ka jingshitom, ka jingpang kaba don ka met ka jong ki, long ba la pynkhiah noh da ka kyrteng U Jisu. Long khiah katu ka met ka jong phi da ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingpang kan um noh, ki maw kin um noh. Katu ka jingsuh ka jingthar long ba la pynkhiah, katu ka jingkiew ka shini ka BP long ba la pynlong normal noh ha kane ka sngi. Katu ka jingbaïong khlieh, ka jingshit met, katu ka jingpang shadem, katu ka jingtlot jong ka met, kano kano ka jingshitom kaba don ka met ka jong ki, long ba la sait noh da ka snam U Jisu. Bad da ka bor jong ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa phi ha kane ka sngi. Long khiah kumne, pdiang ïa ka jingngeit. Long ba la pyllait noh ïa ka jingpang na ka met ka jong phi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Trai, men kyrkhu ïa kane ka sngi. Kyrkhu ka jingsumar kaba ki ïoh. Kyrkhu ka jingbam kaba ki bam. Kyrkhu ka jingim ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai. Nang tei ka ïing ka jong ki. Nang tei ka ïing ka jong ki Trai. Rung ka ïing ka jong ki, A Trai. Tei ma me. Pynwandur ma me ka dohnud ka jong ki, ka jingmut ka jong ki, ka jinglong ka jong ki, ka jingïadei ka jong ki ko Trai. Pynthymmai lut ïa ka jinglong, ïa ka jingmlien, ïa ka jingpyrkhat, ïa ka jingleh ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Ai ba kaba rim, kaba sniew, kaba kynja doh, kaba kynja ksuid kan mih lut na ka ïing ka sem jong ki, kan kynriah kaba kynja bymman na ka ïing ka jong ki. Pynban kan wan ka jingsuk ha kaba men pynïoh ïa ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Pynkhiah ïa ka longïing ka jong ki. Pynkhiah ïa ka jingïadei shipara, kan wan ka jingïaieit, ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut. Pynkhiah na ka jingpang, pynkhiah na ka jinglong, pynkhiah, A Blei, ka longïing ka jong ki ko Trai. Pyndap jingsuk jingkmen, pyndap jingaiei ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ka ïing ka jong ki. Ba kata ka ïing ka jong ki kan roi, kan manbha, kan seisoh noh nangne shakhmat. Peit ruh ka jingïadei ka jong ki shikurim. Pynkhiah ïa ka jingïadei shikurim ha kaba kan don ka jingsngewthuh jingmut, ka jingïaburom ïa iwei, ka jingïashonglang, ka jingïasahlang ko Pa shi ïing shi sem ko Trai. Nangne shakhmat shimti ki khun. Pynkhiah ïa ki khun na kano kano ka jingshitom, na kano kano ka jingmlien kaba sniew. Pyllait ïa ki na kaba sniew, pyllait ïa ki na ka bor jong ka jingdum. Tei ka jingim jong ki khun ki kti, tei ka jingim jong ki ksiew ka jong ki, tei ka jingim jong ki pyrsa kurim, tei ka jingim jong ki hynmen ki para, tei ka jingim jong ki kmie ki kpa ka jong ki ko Trai. Tei lut ïa baroh ki dkhot jong ka ïing ka sem ka jong ki. Ïoh kynti ka ïing, pynim ïa ka ïing. Thap da ka snam jong me. To men synshar ïa ka ïing ka jong ki. Ko Trai Jisu Blei, kyrkhu ruh ïa ka kam ka jam kaba ki trei ki ktah ha kane ka sngi. Pynmanbha, pynseisoh ïa kaei kaba ki trei. Kynti ïa ka kamai kajih ka jong ki. Trai, men ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi. Don kiba donkam kyrkieh ban ïoh ïa ka pisa ha ka kti. Trai, men phah kloi kloi ka jingïarap ha kane ka sngi. Ha kaba kin ïoh noh kloi kloi ha kane ka sngi ka jingïarap, A Blei. Kaba kin donkam, A Blei, kaba kin ïoh ïa kaba ki donkam ko Trai Jisu Blei. Ïashem ma me ka jingdonkam ka jong ki. La ka dei ka jingkoit jingkhiah, la ka dei ka bam, la ka dei ka jing, Trai, ka jingjop, la ka dei ka jingpyllait na kaba sniew, la dei ka pisa, la dei ha kano kano ka bynta ruh, wan ban pyllait, wan ban ïarap, wan ban kyrkhu ïa ki, wan ban isynei ïa ki, wan ban ïada ïa ki ha kane ka sngi, wan ban kyrshan ïa ki ha kane ka sngi, wan ban bteng ïa ka jingim jong ki, wan ban don ryngkat bad ki ha kane ka sngi ko Trai Jisu Blei, iwei pa iwei. Trai men kyrkhu, kyrkhu ïa kiba don hapdeng ki exam ha kane ka sngi, ai jingstad, ai jingkoit jingkhiah. Ai ki ka bor pyrkhat kaba khlaiñ, kaei kaba ki thoh kin pass, A Blei. Kyrkhu kiba don hapdeng ka interview, ïa ki kam ki jam, ïa ki jingpule ki jong ki, ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ki khynnah skul ha kane ka sngi, A Blei Trai. Kyrkhu ïa kiba don hapdeng ki jingtrei jingktah, kyrkhu kiba don leit sha ki office, sha ki jingtrei, sha ki lyngkha, sha ki dukan, kyrkhu kiba ñiah kali, kyrkhu kiba trei kano kano ka jingtrei, ka jingdon ryngkat ka jong me kan long bad ki ha kane ka sngi, ka jingïalam ka jong me, ka jingpynman bha ka jong me, ka jingtrei ka jong ki ha kane ka sngi. Don kiba don ka jingïakynduh lang ha kane ka sngi, ha kaba ka don ka jingïapher jingmut, pynkhiah ïa ka jingkynduh ka jong ki. Pynbeit pat ïa ka jingïadei ka jong ki, ha kaba kan wan ka jingsngewthuh jingmut, kan wan ka jinglong kawei biang ha ka jingïatrei ka jong ki, ko Trai. Kano kano ka mynsiem kaba bishni, kaba pihuiñ, kaba thmu ban pynkyllon, ban pynhiar, ban pynduh, long ba la weng noh da ka mynsiem jong ka jingbishni, pynban, pynthymmai da ka dohnud, Blei, pyndap jingsuk jingkmen ïa kawei pa kawei ka dohnud, A Blei. Trai, nga duwai, ko Trai, kano kano ka buit thap jong u bymman kaba wan pyrshah ïa ki khun jong me, long ba la weng noh ha kane ka sngi. Ka jingsniew kaba wan ha ka jingim jong ki, long ba la weng noh ha kane ka sngi. Ka jingpang kaba wan ha ka jingim jong ki, long ba la weng noh ha kane ka sngi. Kano kano ka bor jingdum kaba wan ban ktah ïa kane ka sngi, long ba la weng noh ïa kata ha kane ka sngi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To ka jingsumar, to ka jingïada ka jong me, to ka jingkyrkhu ka jong U Jisu kan wan, to ka jingpyndap ka jong U Trai kan wan, to ka jingpynkhiah ka jong U Jisu Khrist kan wan ha ka jingim jong iwei pa iwei ha kane ka sngi, ko Trai. Shimti ka ïing, shimti ki khun, shimti u kurim, shimti ka kurim, shimti ïa ki hynmen para ka jong ki, shimti ka kam ka jong ki, shimti ka jingpule ki khun ki kti, shimti ma me ka jingeh ka jong ki ha kane ka sngi. Trai, na ka jingeh sha ka jingkyrkhu ban pynkylla, pyndonburom pat, kyntiew pat, leh kam ba ka jingim jong iwei pa iwei ha kane ka sngi, ko Trai. Kiba pait dohnud, kiba kthang mynsiem, pynkmen ïa ki da ka jingkmen ka jong me. Pyndap ïa ki da ka bor ka jong me. Pyndap ïa iwei pa iwei da u Mynsiem Bakhuid ha kane ka sngi, ko Trai. A Blei, men leh ki kam ba, leh ki kam ba. Da ka kyrteng U Jisu Khrist nga hukum ka kam ba kan wan ha kane ka sngi. Ka jingpyllait kan wan na kaba sniew. Ka jingpyllait noh na ka jingjynjar kan wan. Ka jingpyllait luid kan wan ha kane ka sngi. Ka jingpyndap ka jong me, ka jingdonkam jong ki kan wan ha kane ka sngi. Ka jingpynkhiah kran ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingkoit, ïa ka met ka phad ka jong ki kan wan ha kane ka sngi. Ka jingkyrkhu ka jong me kan wan ha ka jingim jong ki ha kane ka sngi, A Blei. A Blei, men leh ki kam ba ha kane ka sngi. Nga aiti noh ïa ki baroh lang ïa ki kti ka jong me. Don ryngkat, don ryngkat bad kita kiba don sha jngai ba, ki bahaïing hasem jong ki, sumar ïa ki na ka sniew. Pyllait na kita ki jingshah lehbeiñ, na ka jingshah pynjynjar, ko Trai Jisu A Blei. Ko Trai, men isynei, kyntiew ïa ki, pyndonburom ïa ki ha kane ka sngi. Nga aiti iwei pa iwei ha ki kti Blei ki jong me. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Wat ym sheptieng, wat ym khuslai ha kane ka sngi. U Trai u don bad phi, un ïarap ïa phi. U Trai un jubab ïa ka jingdonkam ka jong phi ha kane ka sngi. Kane ka sngi jong ka jingpyllait, kane ka sngi jong ka jingpynkhiah, kane ka sngi jong ka jingkyrkhu, kane ka sngi kaba bha ha ka jingim jong phi, kane ka sngi kaba U Blei un ïeng ban ïaleh ïa ka thma ka jong phi, kane ka sngi kaba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don bad phi. U Jisu u ïeit thep mynsiem palat ïa phi, phi long kordor palat ha khmat jong U Trai. Phai sha u da ka don ka jong phi baroh, snoh skhem beit tang ha U Jisu Khrist. Ba U Trai un pyllait ïa phi na ka jingjynjar ka jong phi, U Trai un pyllait na ka pop ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka jong phi, U Trai un pyllait na ka jingpang na ka met ka jong phi, na ka ïing ka jong phi. Uta u dei U Blei uba jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, namar ka burom ka jong U Blei. Amen.